kadai kani kasngi kata kabang alawan hakani kabor menta kasngi kabang akwa ban pen I ya kata kabor kajonga kaba nga iet ya kajela nga iet ya la kajai penriu da kaba nga keren ya kani kamat da kaba ngabu deadline menta kasngi kadai kata kasngi bang abu deadline ya ka sarkar ba kan pen I ya kata kajing iet kajing burum yang ngi kipat ba Hashua kani ka kenti jong kani ka election MP lada kani ka sarkar kapen I ya kata kajing burum markeliang kan pen I no ya kajing shana ya kadam kan pen I bangilalong try ya kata ka boarding ka jongi bat kan pen I ba ngin yo asa ka way ka boarding na ka the ka than so arashwa kata ka de ka ba kamat ka baning kong ka ba nga de ka priu ka ba mi khmat ya ka hima so ara ka ba ju mi we na ka banta kanu ka khia ka shon jong ka hima so ara ka ba de ka shnong ka ba kha ye me jonga pen sngo shak sarkar bangi de bangin yo shwa ya ka project jong ka boarding ka ba de hang the ha so ara ha ka ba ngim pat kwa bangin pediang ya kanu kata ka jing terwa ka sarkar banwan ra ya kita ki project ban panhe surok limda yo ashwa ya ka project jong kata ka hydel project na ka che ka hima sora namar kata ka project kala ban ai ke by school ki khana ki banadu nursery hadu class 12 nang takar la ban ai kita ki scholarship nang ta kandang ai kita ki ba ki scholarship ada ki ban long na ka banta kita ki balakham minat bah kamot baya ka by school kal ai tamu kan ai kerpang no shushu pat saya kataka scholarship ka badina banta kita ki khana ki pas bahasa khmat nang ta kan besa hadu kita ki hospital kita ki doktor ki nurse ki ban beng nang ta ban ngin yo ya kita ki study abroad kita ki like study tour abroad ki khana school ki jongi nang tabat kita ki briu ki patba ki jong ka hima sora ki badon halala ki kam kin yo ban lej ya kita ki jing pentibit jong ki halala ki kam shabari nang tabat kin dan kamang tingkana ka benta kita ki balak temen jadi kata ka pension scheme ka ba onda kitu kitemen kila lej nang ne na pathai kin sa yo kitu ki khun ki bari bha ya ki kme ki kpa kin sa yo ya ka to pisa kata ka sanspa tingka shibanai kum ha ka ni ka sarkar modi ti kita ki ba pat dap ba mi tai sanspa henry kadai ka ba da ka jing ruspa jong ka boarding kadai ka ba ni lalong try ya ka yam ni yo sa ka boarding na sora kata kamot kadai ka ba sarkar kelaban besa hadu ki khana baro jong jela tang ya kata ka hima sora tang ba ka boarding ka badai jong ka ne ka yam kala dei kata ka dimanto ya ka ne ka jela baro ko wei bat kham tam kata ka boarding bangin yo na sora ngin long kita ki ba kata ka boarding jong ka hima sora hi kan besa ya ki nong song jong ka sora bat kata ka dei ka ba khaddu ka ba ngabu deadline ya sarkar mentakasngi bangim pat kwa kanu kata ka project surok namar bangim la ban syong kita ki surok baneng da ki slipar jeri namar ngidung ikadu ngim yo shadwan thi juti la thi slipar jeri de me ha ban syong kita ki surok me ha bangin ni syong do kulai ki surok tiga de kata ka ba ngah kwa ban pasngo syak sarkar ba kadai kata ka ba ngah kentiu yak sarkar ai jing kersan yak sarkar mat lim kumta hasua ka MP election na rangim yo ya kita kala dei ka bakut ya kani ka sarkar MDA nganum ai shu ka jing kersan bat ngan ya lap ling ba kani karir ba iba arden iladon lupa ibala pen khre na ka benta ba in shimti ya kani ka dam ka banwan ba in long ta unong sansyar ubarat ba uban ra uban shim ya kita kinuksa ki jonga ki bangala ai bor ya ka sarkar bat ada long sarkar no ka BPP kata ka de ka bang ai bor ya sarkar ba khanang ba kan ni ka sarkar kan shim khia banga nga de ka priu
kaba ai bor yak sarkar balada ka sarkar kam chim laburum pat mar keliang kadai kaba injiet no ada ka kiwai ki pati ki ban wan hak ta ka bor sarkar bat kita ki bor sarkar pan kin sa shim khia ya kita ki mat ki banga keren ki ba shim don bala keren ki ba kat kum ki jing tho ki ba ngalap ha bun ki message sya kita ki ba start ki ba nang ki ba syempang ki ba tip ya kita ki rule ki an bakum no la yo ya dalam Meghalaya ngala share ki babun kita ki ba pro kerja pieng ki ba start ku manga kata nganut banong ki ba start ku manga ngala share kata balada kan ni ka sarkar kam shim tip ya kita ki sakhi ki bangadon ki bangala share sya kita ki pat ke jela ka jonga kadai ka ba ka sarkar ka parti PPP kala ap ban shim ti ya kan ni ka sor ya kan ni ka jinglong sarkar ha kan ni ka we ka tem ka banwan how arah jar arah tang kata ngai phi ki pat ba ba phila so thu shai banga ngade ka priu ka ba wan ban te ye phi ki pat ba jong ka jela ngam dan kam ban wan ban ya sha ya kanu kanu ka parti ngawan na ka banta ban te ye phi ki pat ba baro iwe pi we inong shong shnong jong ka jela Meghalaya ko bleshu